Kublai ye pi baro kinong sengapi kene ke channel ka topik ba benta ka de ka ba aja chaka kami ka jing yo nong ba ka jing du nong namar ba aja chaka kami ha baro ka perthei ki briu ku shim jat be cha ukpa lai no tang ka to ka ne par kan thup ye ka jat ben riu ku chongi ka ba aja chaka kami hato ka ba aja chaka kami ka long ka ba bhane ka basniu ya ka jat ben riu ku chongi nga ngam kwa ba nong herai tong ya sngap ya ka chisha ka bang yo benta ngan kli shwa ye phi ka we ka jing kli ka ek jing yo nong par ka ek jing du nong ha bangi aja chaka kami benta ngin pe chwa ya ka jing yo nong ka jing yo nong ka ban kong ha ba aja kami ki khon kan the jongi ki kham shangai namar bon bha ka jing jia ka basha le ben ki kan the ha ka jat ben riu ba aja ka pa namar ha ka jat ben riu ka ba aja chok pa ka kan the mar sin de bi tho ka hap let sa no she ying jong lok lada ka ying jong lok ka long ka bas niu kan sha le ben ha ka yaw uk thau bat ki him ban shin rang bat him ban kan the jong lok ka jing yo nong ka ba ar ban shubu ka briu ka baladon khon lada jia ba khlat ulok lada kan ne ka briu kan shong lok thamai biang ki khon thamai na ulok thamai ru kin yo ka ju ka kor ka jing yo ka ju ka kor kan wan ra ya ka jing skeu jan hap deng ki khon ban kong bat ki khon ki ba ar na ulok pa thamai bat ka kmi jong ki man ta ngin pe ya ka jing du nong lada ai jat kmi ka jing du nong ka ban kong namar ba ai jat kmi ngi ngim la ban tip lane ban wat ikatan rai ka jongi lane ka origin ka jongi balai nga ong kumne ngan batai kat kum ka jing wat nia jongi riu start biology henry om kat kum ka jing start ka jonga kamet ka jong briu ka don bon billions kita ki benta ki barit ki baki khot ki cells ha ka benta ka ba hap deng jong ki cells ka don ka benta ka ba don kambha ka ba pelon ka baki khot nucleus hapo kaning nucleus ki don ki kenja ksai ki baki khot chromosome ha ki negi chromosome la don ki benta ki bara ya ka khubor la negi information ki baki khot ki dna la negi gene ki negi dna la negi gene ki ai la negi ra khubor shaparo ka we ka met khnang makan tre kumbala batai da ki dna bar ki gene kum kanuksa kamiao kan kha khon negi khon miao mano ba batai ka ban kha negi khon miao ki de ki jin mat ki DNA but bentang in wan biang haju ba ubriu ne ka briu ki don hadu ar pholai jor ki chromosome na ki ne ki ar pholai jor ki chromosome ar pho ar jor ki de ki chromosome ki belong klum ki belong ki ju ki bom ye pher iwe na iwe henry ka jor ka ba ar pholai ka long ka ba pher ka ne ka jor ka pelong ya ki briu ban long kan the le ne ban long shin rang ka jor ka ba ar pholai la khot ru ya ka sex chromosome namar ka nega jor ka ba arpolai ka pelong ya ubriu balong shenrang ka pelong ya ka briu balong kan the ha ki kan the ka nega jor ka don XX chromosome kan ma kan the ki don XX chromosome harry ha ki shenrang ka nega jor ka don X but Y chromosome ki negi shi jor ki chromosome ki yo yaki da ka bangi her pateng iwe na ime jongi iwe na ipa jongi lada ikhoni yo X na ime but X ru na ipa ita ikon ide ikon kan the henry lada ita ikon iyo X chromosome na ime but Y chromosome na ipa ita ikon ide ikon shenrang kat kum kirustat baro ki kan the ki don XX chromosome ki ne ki XX chromosome ki long klum ben baro ya ki kan the kumta omla man tip ya katan rai na ki XX chromosome ki bedon ha ki kan the namar ki XX chromosome ki long ki long ki ju bai paro ki kan the dega kata kadau ban wat ikatan rai ling ba ki XX chromosome ka long ka bajanjar hadu kata henry ha ocean rang la don X but Y chromosome u X chromosome kan mau ulong kelum ya baro henry u Y chromosome ulong bakerpang kum kaduksa u Y chromosome jonga bat baro ki para bat hamban sherang jonga ki long uju kum jong u Y chromosome jong ipa jonga kum Y chromosome jong ipa jonga bat jong ipa jonga kabar kum ta ter kum kanuksa hagi jai ban riu miso baro ki shenrang ki don uju Y chromosome bat une Y chromosome jong ki miso u yesrim thik kum jong ki nong Israel dena takadau ki ong ma ki miso bat ki kuki ki de ki jai ban riu baja jong ki Israel henry ka janjar bha ban buddin ha ka jai ban riu ka jongi namar ha ka ju ka kor
namar bagi aikur syakan thei gidan bon jat ki y chromosome shubu don ar ngut chi para kan thei na ka jai ling do wadam seu e ga shu ai du sa ban seu thu shubu ka kan thei ka ban kong ka yo lok da khasi u y chromosome jong ki khun chen rang jong ka de kum ki jong khasi shubu ka kan thei ka ba ar pa de ka yo lok da pharang ki y chromosome jong ki khun chen rang joka ki long kum jong pharang om kum jong ki y chromosome jong ki khasi ine ki khun chen rang jong ki kan thei baro ar ngot ki don jar o y chromosome tama ki don ka ju ka kor namar ngi ai jai sha ka kme de na ta ka daw ka jar bha ban bud din ban lap ye ka tan rai ka jongi om de kum ha ki ba ai sha ka jai kpa kum ka duk saro shubu manga bat u hamben ar kmi jonga gidon ka ju ka kor tama jar y chromosome namar ukpa jonga ude na gawe ka line ukpa jong ta hamben ar kmi jonga ude wate na ka we ka line jong chromosome jing du nong ka ba ar pa de namar ba ai judge ka kami ka jing yo pateng kham tam ya ka business ru ka de ha ka kan the ka yo pateng ya ka business jong ka jing ka sem u lok jong ka on panyai ya ka business namar ba u lok jong ka u de u badang thamai ha ka kam nang bha ban panyai bat ban panya de bat khu thau u ne u lok u dang long thamai i thu i par lok jong khu thau de na ka ta ka daw ka business kam dayat bha hadu kata de kum kita khar u khun chen rang u balayo no ji hikai na ukpa na du ba dang ret un panyat bha ya kam ka jam nama ki parlok jong kpa jong u pa ro u la i thu lot de na kata ka daw ka kam business ha ka jat pen re gu jongi ka shukut no tang shi teng wat tang shi pateng ru kut ka shukut no ka shu her no tang shi pateng ban riu namar kam don ka jing yes ngau thu hapdeng uk thau bat uprasa kurim teng ka spa jong ka lok ka her no namar ulok ule lut phut palat bat don ka jing ngau khia hadu kata banta ngila ban kali ka ka jai pen riu ka ba hato ka jai pen riu ba ai jai kmine ka ba ai jai kpa kai la deng am la ban ong na pishar hi mapi ka shong ha ka jing yes ngau thu paro shilok namar ka culture ka babhata wa ka perthei ka de ka culture ka pa panwan dorika da ka bod jong ka jing sngew khia le ne ka jing shong nia da ka culture ka ba shubut teneng yagi babu men berim klem ka jing pen shong nia namar ka culture ka babha kan yarap yangi ha ka ban kiu ha ka jing im ka jongi haman lagasi ha ka kam ka jam le ne ha ka no ka bangitre kata ka de ka culture ka ba baha mat ka ban yarap yangi ha ka jing im ka jongi hoi u ble u thau shin rang bat kan thei ki don jar ki jing kit khli ha ka jing im ki chong ei ki kan thei ki don la ki jong ki jing ki khli ki shin rang ki don la ki jong ki jing ki khli hare hala bangi page bat de ya kor kom tho record jong ka biology u ble u kham tho record yo shin rang na mar lang ba u shin rang ngila ban but ya ka jing long tan rai ka chong ei khuble shibon u blen kar khoi phi